Ko para Cardinal Bait, ki Bishop, ki Lingdo, ki Nong Sensyar Badan Burom, ki dekat jaka Diplomatic Corps, bat ki para banget baro. Nga ai kublaya pi baro da ka donut kapadap, da ka jing ngongu, hakaba sedang ya ka jing syakri kabahala ai ti hanga. Con il cuore colmo di gratitudine all'inizio del ministero che mi è stato affidato. Scriveva Sant'Agostino, ci hai fatti per te, Signore. U Augustin bakhoj ula tho kumni. Gotrai, mila thau yangi, nakabanta jong me, bat ka donut jongi, kam shong thaj, hadu ba kanda shong thaj hami. Hakini kisngi, ngilama da kajing sngosi kabajur. Kajing kladno jong Pope Francis kala pendap ya hidokno jongi da kajing sngosi. In quelle ore difficili ci siamo sentiti come quelle folle di Hagitu cui ki kenta ki ba e ngila sngo kum ki paj ba ki ba ka gospel ko ong ba kilong kum kilang brod klem nong ap. Abbiamo ricevuto Hendrai hakasngi utrai paskha ngila yo e kajing kurku ka ba khadu jong u bat hakajing shai jong kajing mi pan ngila mat ba utrai ju eno e ki brio jong u hendrai ulum ye ki haba kila sakma bat usumar ye ki kumba unong aplang brod usumar ye ka kenhu jong u. Come un pastore il suo gregge. In questo spirito di fede il collegio dei cardinali si è riunito per da ka ju ka jinget ka college ki cardinal kala kentu kala ya kendu na ka benta ka conclave abbiamo posto nelle mani di Dio il da ka babu desiderio hakikti ublei ya ka jinkwa jongki banje di unong mikmat bathama jong Petrus bakhoj u bishop jong ka Rome unong aplong brot bala ban penne pensa ya ka jinget Kristan bat ha ka ju ka por u ba pet chakalawe knang ban la ban ya le ikijing e jong ka perthai bamenta. alle inquietudini e alle sfide di oggi. Accompagnati dalla vostra preghiera, abbiamo avvertito l'opera dello Rengkat bat Spirito kijing duai jong Santo che pi ha saputo ngila pan accordare sngow ya i kajing diversi trei kam jong strumenti umen siem musicali, bakhoj ubaya lam yangi ha facendo kajing vibrare e le corde kum del ki nostro tiar put cuore tiar tem in knang bakaman un'unica siem jong ni melodia. kan ki ha ka wei kajing ruai. Sono stato scelto senza alcun merito e con timore e Lajiet yanga tremore na kajing bha jong ngahi ban menta da kajing sir men siem nga wan shapi kum u hemmen ubakwa ban long ushakri jong kajing ngai bat kajing kemen jong pi ubaya rengkat bat pi hakalenti jong kajing e ublei namar ukwa bangi baro ngin so lang hakawei ka long ye kajing e bat kajing atli kini kilong ki artli ki benta jong ka kam bala aiti hau Petrus da u Jisu. Queste sono le due dimensioni della missione affidata a Pietro da Gesù. Ce lo narra il brano del Vangelo che ci conduce sul lago di Tiberiade. Nyo iya kane ka gospel mentakasngi kabaya lam yangi shakaduriau Galili hakaba u Jisu ula sedang ka mission kaba ula yo na ukpa banlong unong tong brio knang bantan ki naki jo ka jing sniu bat ka jingya. Aveva chiamato Pietro e gli altri primi discepoli. Haba uyat lengba ka ro duriau ula khod yu Petrus bat ki wei bat ki senran ban ningkong banlong kum mau kinong tong brio. Menta hadin ka jing mi pan ka shong haki ban penyat ya kane ka kam ban bread ya ki jar jongki ban wanra ya ka jingkermen jong ka gospel shaki jong ka perthei ban yat lengba ya ki duriau jong ka jingim knang ba baro kinyo mat ya ka jingbha ublei. Come può Pietro portare avanti questo compito? Kumno u Petrus un pendap ya kani ka kam ka gospel kaya thu yangi ba kani ka urlong tang namar ba ka jing e jong ublei ka kata ya ka jing im jong u wat haka kenta jong ka jing duna bat ka jing kentan nell'ora del fallimento e del rinnegamento. Per questo quando Gesù a rivolgersi a namar kani ka daw habau Jisu ukran ya u Petrus
ka gospel ka pendon kam ya ka verb Greek agapao ka bathau ya ka jingiet ka ba ublei udon yangi klam da thau yaki ki baro diverso da quello usato per la risposta di Pietro, che kat ba ka invece verb bala descrive pendon kam ha ka l'amore di jubab jong amicizia Petrus ka che batai ci ya ka scambiamo jingiet tra di paralok noi. ka ba ngidon Quando iwei ya Gesù iwei pan chiede a Pietro, kumta Simone, haba figlio di ujisu Giovanni, ukeli ya u mi Petrus ami? ko Si Simon riferisce dunque kun u Yohanes all'amore del hatu me Padre. yanga kham È come palat se pan Gesù gli yakini dicesse, uthau ya ka jingiet solo ukpa se hai kalong conosciuto e kumba ujisu u sperimentato ong ha u questo amore di tang lada Dio pilatep pat che mat ya non kani ka viene jingiet mai bapura meno, ublei phin potrai sala pascere ban i besa miei ya laki khun agnelli. lang brot jonga Solo nell'amore di Dio Padre potrai amare i tuoi fratelli con un di più, cioè offrendo la vita per i tuoi fratelli. A Pietro dunque è affidato il compito di amare di più e di donare la sua kumta vita per il la IT gregge. ha u Petrus ya ka Il kam ban ministero di it pura Pietro è bat ban IT ya la ka contrassegnato jingem proprio na ka da benta questo ka kun amore hun lang brot oblativo, ka jing shakri jong u perché la Petrus ka Chiesa di de ka Roma nieken ka jing presiede it nella ka ba carità IT lut yala e de la sua na vera marba ka autorità balang rom è ka la senshar carità di ha ka Cristo. jing it bat ka bor ba Non si shisha jong tratta ka mai ka di long ka jing catturare it gli jong u altri con Chris la ban pen bor ya sopraffazione, con la nuru hanrei propaganda religiosa tang ban pen o sngo con i thu mezzi ya ka del jing it potere, u Jisu ma si tratta sempre e solo di amare come ha fatto Gesù. Lui, afferma lo stesso Apostolo Pietro, è la pietra che è u stata apostol scartata da Petrus u voi yathu yangi costruttori ba u e che Jisu è ulong diventata la umau pietra ya u bala d'angolo. sha kan pat no da E pi se la kinong te pietra è bad ula Cristo, klalong Pietro umau dong deve pascere il nalor gregge kata senza lada umau cedere mai siang alla ulong u Chris tentazione u di Petrus essere u de un ban up ya condottiero ka kun hun solitario klem da ai lat o un satya ba ka capo jing pen shoi posto al kan di sopra senshar degli altri, facendosi padrone delle persone a lui affidate. Al contrario, a lui è richiesto di ban ban servire la la fede khot dei ya u ban fratelli shakri ya ka jinget jiki para camminando banget jong u insieme a bat ban loro. ya rengkat bat gi Tutti namar infatti baro siamo nangi ngilong costituiti ki mau pietre ki ba im vive, ki bala khot lengba ka chiamati baptisma col nostro ban te ya ka battesimo yegu blay a ha ka costruire jinge selok l'edificio di para Dio banget nella bat ha ka jinge comunione selok jong fraterna, siem nell'armonia dello spirito, nella convivenza delle diversità. Come afferma Sant'Agostino, la u Chiesa Augustin ba consta khoj di ula tho tutti kumni coloro che sono in ka balang concordia ka con i don ha ka fratelli ya ka e jinge che teli amano bat il ka jing it prossimo. kum shi men shi Questo, para fratelli e sorelle, ngakwa ba ka vorrei jing che krang fosse il baning kong nostro jongi kan primo long ka grande jinge teli desiderio, bat ka jinge selok una Chiesa unita, segno di unità e di kani ka de ka comunione, lenti ban ya che bot lang diventi ha padeng jongi fermento per un rengkat bat ki mondo balang kristan ba riconciliato. pher bat ki tu ki ba In questo wat ka nostro ublei tempo rengkat bat ki ken thei bat vediamo shenrang ancora baro ki troppa ba don kamon ba discordia, bha khnang troppe ban te ka per ferite thei ka ba thamai causate ha ka ba dall'odio, ka jingsuk dalla ka violenza, senshar dai pregiudizi, dalla paura del diverso, da un paradigma economico che sfrutta le risorse. Questo è lo spirito missionario che deve animarci, senza chiuderci nel kani ka nostro de ka men piccolo se gruppo, missionary ka ba de ban né pen em sentirci yangi superiori ban al khang ya la mondo. de hakikin hon baret Siamo jongi lani chiamati ban a sngo bangi offrire a kham halor tutti ban ya ka l'amore di porthei Dio, perché si la khot realizzi yangi ban IT ya ka quell'unità che jing non e ublei annulla le ha uwei pa uwei differenze, khnang ma ban yo ya valorizza kata la ka jinga storia teli ka bam personale di pet ya ka jinga ciascuno pher e la hanrei ka ba cultura ken kor sociale ya e ka jing shem religiosa shimet di ogni jong wei pa popolo. uwei ubreu bat ya ka kolshor Fratelli, ka imlang ka sorelle, salang bat ka questa jinget è jong wei l'ora pa uwei ubreu dell'amore, la carità di para Dio banget che ci kani ka rende de ka por fratelli na ka tra di banta ka noi jing e è il ka cuore do del nu jong ka Vangelo. gospel ka long ka jing E e con il jong mio ublei ka ba predecessore penlong Leone yangi ki XIII, para banget oggi possiamo chiederci, con la luce e la forza dello Spirito Santo, costruiamo una shai Chiesa bat ka bor man sem ba fondata khoi sull'amore di tungin Dio, tei ya ka balang e ka ba ka segno di nongrem ka long unità, ka jing e una kadak jong Chiesa ka jingeteli missionaria bat ka che balang ka ba apre kner le ya laki braccia al kti sha mondo, ka perthei che annuncia la parola, che si lascia inquietare dalla storia e che diventa lievito di concordia per l'umanità. Insieme
come unico popolo, Kumshi come para, fratelli tutti, tungin nga ya cha ublay, camminiamo bat incontra ngin ya Dio iway ya e iway pa. amiamoci a vicenda tra di noi.